U thied jong ka jingsniew baroh ha kane ka pyrthei. Kane ka long ka jingpuson kaba ngin ïa puson ha kane ka sngi. Bad kam dei ka kyntien kaba nga buh, hynrei ka dei ka kyntien kaba nga la sot na ka ktien ka jong U Blei. Sa shisien nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi. To ngin leit ban puson halor kane ka kyntien. Bad ngin ïa shim na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi kaba nyngkong Timothi, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 10. Ka Baibl ka ong, namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai, ïa kaba don kiba haba ki la beh eh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, ba la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Ka Baibl ka long ka ktien U Blei kaba pyni ha ngi ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Lada ngi ïaid lait na ka ktien ka jong U Blei, ngin duh ïa ka jingsuk kaba U Blei u la kular na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Kawei na ka lynti kaba U Blei u kwah ban pyni ha ngi ka long ba ngim dei ban ïeit sbai. U thied jong ka jingsniew baroh, ong ka ktien ka jong U Blei, u dei ka jingïeit sbai lane ka jingïeit spah. Kynmaw ba ka spah kam dei kaba sniew, hynrei ka jingïeit ïa ka spah ka long kaba sniew. Ha kane ka jylla ka jong ngi ki don shibun ki jingsniew kaba eh haduh katta katta ban weng ïa ka, kum u drugs, ka kiad, ki jingsngewbha kiba pynjot ïa ka jingim, kam awria, ki jingbamsap, bad kumta ter ter. Kine ki long kiei kiei kiba sniew, kiba pynsniew dur ïa ka imlang ka sahlang, kiba pynjot pynpra ïa ka longïing longsem. Ka jingïaleh markynti, la ka long ha ka ïing ka sem lane ka shnong ka thaw, ka tynrai hi ka dei ka jingïeit sbai. Namar u briew um lah ban hun ha kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai. Don shibun ki briew kiba U Blei u la kyrkhu ïa ki da ka kam, ki ïoh tulop man la u bnai, hynrei kim sngewhun. Ka jingbymhun ka dei na ka daw ka jingkwah rhah. Bad kane ka jingkwah palat ka dei ka jingïeit ïa kata kaba ki kwah. Bad haba phi ïeit ïa ka spah phin ym hun kat kaba phi don. Bad kane ka long u tynrai lane u thied jong ka jingsniew baroh, ong ka ktien jong U Blei. Te ha kane ka sngi kaba mynta ngi donkam ban ïit ïa lade, ïoh ba une u thied jong ka jingsniew u don ha ngi. Lada une u thied jong ka jingsniew u don ha ngi, khlem pep un sa khie lung, un sa pynmih soh. Bad kita ki soh ki long kiba lam sha ka jingïap, ka jingjot. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta ngi donkam ban kynmaw ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka hikai. U Apostol Paul um shym la kren tang na lade hi, u la pynshong nongrim ïa kane ka kyntien kaba u kren sha u Timothi halor ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist, kaba phi lah ban shem ha ka Gospel ka jong u Matthias, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24. U Jisu Khrist u ong ïa kane ka kyntien, ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad. Naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei, lane un bat ïa uwei bad un lyndet ïa uwei. Bad nangta U Jisu Khrist u ong, phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Ka long kaei kaei kaba phylla haba U Jisu Khrist u kren shaphang ki arngut ki kynrad. U Jisu Khrist um shym la kren ha kaba ïadei bad u Soitan bad U Blei. Pynban hangne U Jisu Khrist u wanrah ïa ki arngut ki kynrad, kata ka long U Blei bad ka spah. Mano ban ong nga mane ïa u Soitan, lane nga bud ïa u Soitan, lane nga shakri ïa u Soitan? Ym don. Hynrei nga kwah ba phin tip, u Soitan u rieh hadien jong ka spah. Haba ki briew ki ïeit ïa ka spah, kin ym lah ban ïeit ïa U Blei kumba dei biang. Te dei na kata ka daw U Jisu Khrist u ong phin ym lah. Lada U Jisu Khrist u ong phin ym lah, ka mut ngin ym lah. Te dei na kata ka daw ngi hap ban buh ïano nyngkong. Ka spah ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka spah. Ngi duwai ba U Blei un ïai kyrkhu bad un nang ïai theh ïa ka jingkyrkhu. Hynrei lada ngim sngewthuh kumno ban leh bad kata ka jingkyrkhu, ka lah ban long pynban ka nongshun, ka nongpynjot ïa ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw ka don ka jingong ba ka spah ka long ka shakri kaba bha, hynrei ka long ka kynrad kaba sniew. Ka spah ka long ka shakri kaba bha bad ka kynrad kaba sniew. Lada ngi pynlong ïa ka spah ka kynrad jong ngi, ka spah ka long kaba sniew. Lada ngi pynlong ïa ka spah ka shakri ka jong ngi, ka spah ka long ka jingkyrkhu kaba khraw. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin duwai nyngkong ïa lade ba ngin ym shah riam ha kane ka jingpyni jong ka pyrthei lane ka jingpyni kwah jong ka pyrthei ha kaban ïa beh than ïa ka spah. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba ngim dei ban sngewthuh bakla. U Blei u ïeit ban kyrkhu ïa ngi da ka spah. Hynrei U Blei um sngewtynnat ba ka spah kan shim noh ïa ka jaka ka jong u. Lada ka spah ka pynsarong ïa ngi, kata ka pynsngewsih ïa U Blei. Lada ka spah ka pynklet ïa ngi ba ngin ñiah ïa ka lynti kaba beit, kata ka pynsngewsih ïa U Blei. Lada ka spah ka pynlong ïa ngi ba ngin bamsap, ka pynlong ïa ngi ba ngin trei ka kam wat ban pynjot ïa kiwei ruh ngim salia, tang na ka bynta ban ïoh ïa ka spah, hangta phi lah ban sngewthuh ba ka spah ka la long kynrad ha ka jingim ka jong phi. Te to ngin ïeit ïa lade bad ngin peit la ngi don ne em ïa kata ka jingïeit sbai ha ka dohnud ka jong ngi. Lada ngi ïaid beit ha ka lynti kaba pynsngewbha ïa U Blei, la ha ka kam kaba ngi trei, la ha ka jingïadei bad ki briew, la ngi ïaid beit lane ngim ïaid beit, nga ngeit skhem ngi don ïa U Mynsiem jong U Blei uba hikai ïa ngi, uba pynkynduh ïa ngi. Lada ngi sngewthuh ba ka don ka lynti kabym beit ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ban kylla kaba mut, khnang ba U Blei un ïoh ban kyrkhu shuh shuh ïa ka jingim ka jong ngi. Te nga ngeit skhem ha kane ka sngi lyngba kane ka jingpuson kan ïarap ïa ngi ba ngin husiar ïa lade, namar ka ktien ka jong U Blei ka long ka ïit khmih. Ngi donkam ban peit ïa lade shuwa. Bad hadien kata ngi donkam ban duwai ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ki briew kin ym ïa beh than sha ka spah. Namar bun bun sien haba la beh than, ong ka ktien ka jong U Blei, ka ïalam bakla bad ki hap noh ruh na ka jingngeit. Bad kane hi kan dung ïa ka jingim ka jong ki, ong ka ktien U Blei, ha kaban ïalam ïa ki sha ka jingsngewsih kiba har rukom. Nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei kam shym la wan tang ban shu pynïohsngew ha ka shkor ka jong ngi. Hynrei U Blei un kren bad un ai ruh ka jingaiei ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Te to U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa phi kane ka sngi baroh kawei. Wat nym klet. U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.